ba penya singsim ubereu MDC jong ka seorang kam konsuensi menta ula banyak hunno menta nanong temai konsuensi kat kum ki khubor wat lau ba penya umpat kren ai halor kane re kitulong khubor ki kren ba kane ka la ban urlong no shen kat kum ki khubor ba penya unya kunno na nong temai konsuensi na ka NPP barula ban mi bujuli no akajaka jong MDC ba menta uba latip lang khar ngor kitlong kubor ki thu ba latip lang ula ban no mi khunchu ya ka election MDC ba menta rei ula ban ajeng karsano ya uba penya singsem ubadai UCM ba menta jong ka ki EDC na ka seng NPP wat la ya ki election MDC ngim patip kala ban jia menta usnem ne kan jia handai lada kalong menta usnem kamut stang katu bukan ni benai ngin yo no ya ke election MDC handai lada kamlong kamut nyela ban yo no ya ke election MDC ha usnem banwan ka delimitation committee jong ka KHADC bat ka GHADC kelada ban pha ya ka kaipot mereka KHADC bat ka GHADC kelada ban menjur po ka ying dorbar thawan jong ka council mereka la pha cha ka state government bukan yo pha saulat ban yo aya ka jing menjur kum mencuk deu hang ni uba penya singsim budai MLA barim jong ka maurang kenen konsuensi ubala job ya ka election siteng samoy mat ula rem hakane ka election ar hajar ar phulai ha ka voice of the people party kat kum ki khobor ka election MDC ka la banom jia man taus nem lada ka jing pen kala ya ka khnit ka bahan riu kan long no man taus nem namar ba ka sor kar India menta kalapan krek sacha ban manra jingpen kelai ka siksidil ha parliament ka bala manlong nak menta ka pit ka biang jongkit district council basa kawai per kadau ka bab penjelan ya ka council kalong ba kin sepen krek ya ka electoral roll bar kan ni kan simpor bar kadon kami ka por ba keloi